Hakapor bagi MDC nakiwe ki party kila shongshit lut banlet shaka party NPP ka party bailam ya ka borsin shar hagajla Henry Donpat ki MDC ki belami no nagate ka party banlet ya so shaka wepat ka party ya kanela saki hagani kasi nangkong hadin ba uwi na ki MDC jong ka NPP ha ki HADC uba Mitchell Wankar ulalit ban IT no ya ka shiti shaki no ngelam ke NPP ban pentim ba ula resign no nagate ka party ki khubor be jan ki yatho ru ba uteu MDC ula banit penyeso no shen sha kawai na ki party relum ka badon haka jilla ban penkre na ka banta ki election araja arpulai na millim constituency ta singi ngala pha ka ngala tender resignation letter junga how president secretary Sri National People's Party NPP the nga don banong ipiang ni ba nadu mata kasingi nga la ino ya ka party but yagi kam kiba yadai kiba syakmat pat tingin saya nang update kabaning kong sotonat ba ngala etrai ba kanai ka party nadu ka election arajar khat khandai ba ngala de UMDC ru jong ka party ti henry ngamdan ye hi persya ni ka party hari ba sulong no haka ni ka clip mat ka bamenta ngakwa ba ngan study swa mar ngadang ya lenti haka ba ka jinga lenti chunga akwa ba ngani slok sa ba kipat ba bar ka ka ba upat ba akwa nang ni syakmat di insa le ek badangkam sya ya ka party hi tingamdan ka daw hanrai habangai I mentahi kalayat kumba sanpotri kisnen tengi ngala songi ba ngedon kamhi ba ngini apan klan no yang sengre ulum na jong kabaning kong ngari kata te kabaar pade habang je slok bat ki babun ki parlok ngadon hang ni haka isi bat ngaji kendu bun ki parlok ki ban ki we ki sengre ulum bat ngai ba kata ka je slok bat ki kalong ka ba itnat kum ka sengre ulum bat kani hi kala di ka por ka ba san post nem ngi daya denti menta bat ngilai dehi bangnya perkhat no kumno bangnya ya rangkat no bagini ki sangrulum hi menta hingya ki badon hang ni ki sangrulum ki bon drai ngan sa batai bade fi ki ai ka sangrulum ka ba biang ka ba ngan sa lek bani slok bani bang ngandung sa kata ka sangrulum sinjam ka baning ko nga mga simunga nga kermen dang ni ka jing ka sinjam ka ba simunga kumni bon ki parlok ki babon kila ban yawan tada ki iba kalenti ka kabiang bakalenti kaya syakatai hakabang ini teli kum ki sangrulum te kani kadi ka sinjap ka bangara sim bat nga kermen bakbon ki wailu kini yawan bania snotho lang ya halor kata ni ai banong namar bahadu menta ngampat dan hi yanga ki bonnya slok nak benta ka tiket lani ki ba yaong yang phanga tiket ndai hadu mentahi ngadang yat bet kumbayat kumni nakaliang ka party rung impad ya kendu alor ka tiket but nakaliang jugino kitkam juga NPP rung impad dari bani kres phanga tiket konstituensi kemangani kon kadi kamalim konstituensi